Kaay kabalaja shisin ye ki khun Israel ban shong yam harut jong kawa Babylon. Ka jing shong yam ka jong ki kalong ban ken mau tempang yala ka jong kari men bala ring mrau ye ki da usim Nebukadnezar syapo Babylon. Ki Israel ki long ki jaj ban riu jiu ki bastat bahaban shan bat ki banang bahaban ruai. Henry ki la shus din no pat yala ki duitara halor ki ding jaman rei. Kinong Babylon haba kilayo iya kani kila keren kila ong hakinong Israel da kabaong torwai hangi mentai ke jingruai sayon jongpi kumta kinong Israel kila jubab ngimla ban mane belai shabar na lagari ngimla ban ruai ke jingruai sayon hapo ari nangwei kata kedeka rukam berkadustur jongi lait no tang hari lajong namar kalong kabakar pang ong ka jingruai san kinong ruai ba paunam ka perthai ka bangi baro ngitip ba ka kanhun ruai boni kila ruai ye kene ka jingruai harut jangkawa Babylon hakaktian pareng by the rivers of Babylon kalong ka jingruai ka babang shisha Henry ki jingmut jangka kat kum ki khun Israel kilong ki basngusun aitam ye kinong Israel namar ye kene ka jingruai la tho na ka jingja ya ki khun Israel hakapor baki yam bat bakan mau ya kari Israel haba kila du no ya laga jonggari bat syaring mrau no syapo Babylon hindai haus im Nebukadnezar Henry hangi mentale se bon ngimtem kene ke jingruai kala kalalong panban kawai ni ke jingruai ban ya syat ngobha khamtam hakipor Christmas layo i bang babun yarwai ya kemen daga ni ke jingruai layo bantau ye kene jingruai da ki kanhon boni dei nagadau baki Israel kila jit ye kalenti jing bom ko ngu ye ublai ha ka ba kila landat ye ka an jong ublai Jehovah kumta ha ka jing shisha kene ka dei ka sur yambriu la ne ka jingruai yambriu jong kanong Israel ka ba dei ha po Babylon kan ya ka ba la tho ha ka jingruai sam hispa lai po nyau ublai ulakren lang ba Jeremiah da ka baang bat kene kari baro kan long ga jinggenja bat ka jinglengo bat kine kijat benriu kin syakri ya usim Babylon un Nebukadnezar kumta ka jing syaring mrau ki Israel sya Babylon kalalong hadu nyopos nam ka ei kadau ka bala penlong ya ki ban syaring mrau kadau bala ja ya ki kun Israel kumne dei namar ba kila kentat ya ublai hakapor jong Samuel men ba Samuel ulatong ya ukun jong banlong unang sensyar hapo kajak benriu Israel Henry ki Israel ki laong yu Samuel kumne melatemen bat ki kun jong meru kimya ya ki lenti jong me te menta to thong da usim halor jongi ban bishar yang i kum kajak benriu Samuel habaulo yo sngaw ya kata ka jing ong ki Israel ula sngaw si habaki ong to ai da usim ban bishar yang i hangta Samuel ula duai ha ublai ula ang to shash ko are kaktien jong kini gibreu haki ai baro ki ong yame namar omde yame baki kentat andre ki kentat yang abangan omlong siem halor jongki to pen iru haki ya kata ka rukom usim jongki uban sensyar yaki namar ki Israel ki ong ngi kwa ban yo alam kumbalong lem ki weipat ki jat benriu haka purthai ba usim jongi un sensyar yangi bat unyale ka jingyale thma yangi ong ka ktin jong ublai kumta Samuel ulayathu yegne baro hage jingduai shakmat ublai bar ublai haka bakhadu ulai shashkor ye ka ktin ga jongki bar ulai ye ka ei ka bakitmu ulayo i ye ka jingkala bamut jongki kumta ulathong sim halor jongki haka ba ulai pat da usim sal haki por jong ka testament barem kumta parlok ka jingruai harut jongki wa Babylon kamdei setia ka jingruai Christmas andai ka dei ka jingruai yambriu Henry ya kane nga chue thu ba ka dei ka jingruai yambriu jong ka Israel rengimla pat bankhang ye ka jingshat abangi tem ye ka jingruai namar haka ka dan ru ye ka ka bor wat la ka dei ka jingruai yambriu pen ban kala ban penki ye ki met ki phat jongi da ka bangi shat abangi ruai ya ka hakino kino ki jingruai ana hakino kino ki benta jong ka jingle kemen jongi hake kan hunniam kene kalong ka khubor ba ka ne ka jingruai ka de ka jingruai
jong ki khon Israel khub lai chiban